Kane kalong kajingnya tu khana shphang ka wega kan thei igri kabala IT no yala ka jong ka jing em bade ki ki bakadon ban pendep yala ka jong ka kamram ka bakade ban le na banta la ka jong kari hakapor bu usim aludin khalji udang long upatsha jong ka Delhi ulah kwa ban yuk lut je ka Hindustan borok kawe ulah yuk lajan borok kari India ba shphang shte handrai kalong ka ba asat yu ban job je ka ri India ka ba shphang shti ulah lej her thma kato kan sen ne ka devgiri kari laj lut ka bakhlan shibun ka badon shphang shthi jong kari India handrai man la ka sen bu ule ulah dai ban wan phaino khlem da job yaka kadau kalong namar bu usim jong kan ne ka hima bad urang ba shpai jong u kilalong kiru slur ku bom ju porwa ru yela ka jong ka jing em na banta yela ka jong kari une urang ba shpai jong usim ulah don ka khon marwai ka bagarteng ka virmati ula ithap men sim shibun ye ka nega khana khamtam bakam don kemisu kadba ukpa jong kapat udang em u aladin jula setia ban job ye ka devgiri enda ukpa ka virmati ula yapno usim u baka kerteng jong u kalong u ramdev ula shim ye ka nega khana bar ula pensyong ye ka hakaying sim rekat baka khun jong u enda kato ka nesnem hadin ula pensyong kurim ye ka bad uwe usamla u bakhlain u baslor bad u babriu shikadai usim ula ya une usam laru kajing yap ukpa ka vermati kalalong ka kabu ka babiang ya u aladen bandet her thamapat ya ka devgiri kajing ya le ru kalong ka ba isir khai shibun ki breu jong ka devgiri kila sailut ya la ka jong ka bor baro banyale persha yu aladen kane ka thama kala ne bun sngi om shem la don ba job ne barem kum ta u aladen ula watla bad ula thawboj kumno banyalang lok bad une usamla ubaslor tengah jong ka vermati kumta daki buj basianti jong u ula pen kwa bat kular ban ai ha une usamla bun ki bat ula ya subuj ru bat u kumno ban IT no ka devgiri ha u ndaka jinga subuj jong ki bor arngut u aladin ula pen ken no ya ki sipai jong u na devgiri kane ka jingle butu jong u aladin kala pen sko bhashi bun ya ki nong devgiri bade usim hiru namar bakila yo ya ka jing phet no jong ki sipai musulman naki put ka hima jong ki hadin kato kan nesngi kendet usim ula yuk khubo baki sipai kilawan biang ban kerkut ya ka devgiri te khnang ban yuk ya ka jingtip ka bati kena usim ramdev ula kwa ban phanong sentiat ula terwa ya ka nega kam shaki bungut ki samla ka hima jong u hanrai u ban tre ban simti kum ya ka nega kam ka ba masibun ha ka ba khadu u tengah jong ka vermati u balayo ya ka ne bakalong ka kabu ya u ula terwa ya la de ban lej sentiat khnang ban penti kenal la kalong ka ba shisane baki nongshun kilawan ban kerkut ya ka devgiri u bapli uram dev usim ka devgiri sumpoi perkhade hiru bakane kalong ka lati u tengah ka vermati ban yu leja kandu bad nongshun jong u aluden henry ka vermati kala yu ka jing iper ka dur kadar bar ka jing yang u tengah jong ka kala subas new shikade u enda haba kala yu lele bu ula khrek la khrum bad ula leja ka khmat ka ba ipu ipeng kajing subas new jongka kala nangjur kala sngo sik thang haba ka perkhat na banta la ka jongkari ka badon hapedeng ka jingma ha ka ba khadu kala kud jingmud ban budin yu kala riam pher yalade daki jan yu tengah jongka kala king ka wajlam ukpa jongka kala kiu joj halor ukulai bat sia kala budin yala utengah enda kala poi ha ka we ka khlaw kala yu tengah jongka budang ya keren ber usordar jong u aladen hangta la pen sisa su ya ke jing perkhat baka don shphang u tengah jongka kalari khop hapok beniap barkas ngap dengong ayu kia keren u sordar ki musulman ula ong lara phenle sisa kumtate u parsha jongi unsa ai sisa hapi banlong use bedar jongka devgiri ngan persang dala ka bor baro la ong u tengah ka vermati katang suyuk sngau yakin ki kentin ka vermati kala kuyu borok siren yang daka jingdom kilawan bun ki jingmud jeng perkhat hapok jongka bat kala ong halade ngan lek kumno lada ka jing i jonga ka khamjor ya utenga te kari jonga kari jong uri slur ukpa jonga kari jong usim jong uramda kan sa job bat kalam raw lada ka deyanga bandayal ka jong kari ngadai ban i no ya ka jing e ya la ujong utenga ka vermati ka de ka khun ka baslur jong ukpa ubaslur kumta don jing e setie ya ka ne ka ruslur ban rai jeng mut ban pendep ya la ka jong ka kamram na banta la ka jong kari ka baka i hakatahi ka khlip mat kala sayal ka jong ka wajlam bat prak kala dung yu to nong shet kala nadin bat ka wajlam kala pailing ba shadu ka shadam tang hisen dung hi u tengah jong ka
ulah kelon krup haka khandel usor dar ki musulman utang suyo iya kane ulah phet yap ka umpuk liu jongka snam kala mi naka sadem suki utengah jongka ulah khli ya laki khamat bad ulah yu i panban ya laka jongka tengahi ka vermati haka riem senrang bad ulah ong vermati phila le ek ka badai phila pelat yanga naka pop jongka jingset kala ya laka jongkari haden semi jing sawasu naka sentur jong u ka vermati kala pet jala ujong utenga daga jing pajonut kala ong krishnaro kadno ngala ijapi penbandakan ni hikakti ngala peniap yapi ngam tep don em kanu katanga ka balik kumne yala ujong utenga handrai ublai ulah tep bangale ya kane khana ban palat em yapi naga pop jong ka jing set kala pidai utenga jonga ya ubangala e bad buram handrai kane kari ka devgiri kalong ka banga kham it palat ban yapi don hakanu kanoru kaban khamkor palat ban yakari la utenga ne ki khon ki henmen ne para nga pendep ya laka jongka kamram na bentakari menta kadang sayanga ban pendep kalong setangka kamram jongka tengah na bentala ujong utenga ngalah pelat im ya laka jongkari na kikti kinong shun ban mentaki kamram jonga baru kila dep tang sula kren ni kini kiktin ka virmati kala shim daka juk ka waidlam badang mi tedem haka jingklut kasnam ka bakala sei na kamet u krishnaro bat kala dung yala de kala kelon kram hangtahi bat bor arngut kala yap hakataka jaka dagan ka jinglen lade jongkan ka ruslo ka devgiri kala light naka kti jungu aladin te parlok khuble shibu ne phi baro tat haduk bangin se syam biang hakoi pat ka video khuble shibu